Ketian kejung boleh ong suku tahu beriu yu bame jit baru bame penjan hame bau ni osyong haki pelau jong me an pen kedang yangi daga jing ba ka jing jong me ka jaka ka bakuj ka temple ka jong me long ka burom ka jingu yu boleh alam don rengkat lembat ngi panai kena kasngi ka bakui ber ka bakentang pania don sipora na ka yeng ka jong para bangai bayi ka pening subhai pi baro na di pastor temen masan kirang ba ka balang kilong keme kilong pa ki samla baro kat ke biadan ha ne ka por ani ngai ju blai tu ni alam yang da ka bor ka jong mensim ka jong bangila ban ya ye ka ne ka por sipor ngi don na ka yeng ka jong blai ya kaban penon berom ya to blen ker khu yi ke baro ke mungkin pendek uni alam dak ti ka jong yang ni min sedang no ye ke jing syakri ke jong ni da ka bangini rwai lang ke jing rwai ka balai spa riu jing rwai ka balai spa riu balai spa sao na ka kham rim ngaji yo jisu balayap jing kerdu jong aban pendap unong yalam ru mauhi ban lam yang asyaneng syakli kumto ter ke jingroi ke balai spa riu balai spa sao nak bakam rim Jid yu jisu balayap jingker du jongaban pendam nong yalam rumah uhi alam yang asyaneng syakli lakum nehengin lawat shalom lawat shatem log ban yai nekat baem hashitom barobat hakim jing od gamen sim eban snap haki jingkus lai ban ram ajinjar ba ban snolem gom one lok pangalashem o lord gom one hengin shem lawat shalom lawat shatem log ban yai nekat baem hashitom barobat hakim haunitingan les ngobha ya ungan syakri kat bala inong shun lagi ke saudong you try jong akim la pen mong o lord kom one hengin shem lawat shalom lawat shatem log ban yai nekat baem hashitom barobat hakim katu kan iki benta nak nega kecien ke jong ublei hasuai ka mangi lang hoblei ka jing duai tuongin syashkor ki benta kat kum ke kitab sam kal nong bakat pra kat kat Kapanengkong kabaar
Psalm ka bakhandai kat khot ka basipo. Wan ka psalm ka basan kat khot khat we bat khat ar. Kiktiin ki ba ongkum ni. Ngai yame atrai ka bor jonga. Try ulong mau siang jonga. Bat ka kut jonga, bat unong pelai jonga. Blai jonga, umau siang baskem jonga. Hau kenyan shania kasti jonga. Bat ka reng ka jing penim jonga, ka kut bajrong jonga. Bat kita ke ba itu ya ka kerteng jong me. Kin shania hame. Naba me atrai. Mem shem la ino. Ya ki bawat ya me. Henry kita baro ki basyania hame. Tokin ya kemen. Ai bakin risa. Namar bakmen ala kasngi. Namar mameda ya ki. Kita garu ki bai ya ka kerteng jong me. Tokin syat kemen hame. Ublem kerku ba yos ngawat church ko ka tin ka jogo. Toine ri lang ublei aga jing tuwa. Kok pa jong i uba beneng. Ublei uba yem madu ublei uba shisha. Ublei uba ngelaman aga jing yem ka jong i. Madu ublei uba ngela persyang ban syakri adu kaninga kalimat. Namar melong ublei uba dapi jika beneng mereka pertai. Utrai jong ki trai usiem jong ki siem. Ublei uba kuy uba kuy uba kuy. Uba syama ka kat ka bajrong tame. Baru bahala ka sngi me peji badi snei yangi. Kadman penyoangi ya kan ka por ka bakordot yang kan ka sngi bakentang. Ya ka bandon ha kan ka yeng ka bakentang ka jong me ban syakri ya me. Try ba bi snei. Ngi ma ki sngi ki ba e ki sngi ki ba long ki ba klain. Kad hadu bangim simlayo ya ka ban syakri lai lu ya me kum ki kun ki jong me. Try ba ini la duru katu kan neki sngi ke bakantang ke jong ma. Ya ka ban kiu ya ka yeng ke jong ma pada ban syashkori ka ketin ke jong ma. Henre la kumno ko try la yo menta ka ne ka por. Tangkam pan simde ka bang yo ya ka ban syakri lai lu ya me. Kenral ba ini dua kam tam me. Ya ki kun hab ki barit ki jong i aga balang ke jong me ane ka ri ka bai ke jong i. Try kim sim la yo ikaban kiu aga ying ga jong ma. Haka baka dei ka por ka baka ro ban penrung ai ka kin ga jong ma. Ala la long ka mon ga jong ma to pli ka lat. Bangila ban yo syakri lai luit nadu ki kunap ke bare nadu ki sama ba ki long ke me long pa bat ka balang. Try ba yi bi snei. Namar ka jingim ka jongi ka shong ki la hok ti ki jong ma. Namar ka jingim ka jingi ka long da ka jing yarap ka jong me mangilong kumni ka mangilong. Idua namar ka ta try bai. To nang pli ka lat ka baklui. Bangin yo ban penon burom ya me ki por baro. Bleng long tang ki nong pop ki bakrau. Handai da ka jingi ba ka jingi snai blai ka jong me. Melai ti yang ya la ka jingim na ka mata jongi. Ban syayap halur ka ding na. Namar kata ngidon kadau ka bakrau ban kiu ka yeng ka bakentang ka jong ba. Ngidon ka jing sngo kit kli ba ka jing sngo ya. Kum ki kun ki jong ba. Try ba i bis nei ngidwai. Lese don sibun ki para bangai jong iru. Ki badon habreng ki jing ya le jong ka jing em. Ki jing pang ki jing sitom ba ki jing e ka jing em. Ki jing jau mat ru ki babun ha ka jing long priu ka mangi kendu ha ka ni ka pertai. Ngiduai tu long rengkat ru lembat ki ko kan rat dau men siem u jong me. Bakin yo ko kan rat ya ka men siem ka jing snau ye ya me. Bat bakin long ka hala ka donut kita ke ba syakri ya me hala ki ying ki sem. Bat hala ki jong ki jing ya kendu ki jong ki. Try ba ngiduai tu long rengkat ru lem ki para bangai bai ki jong i. Lese don sibun ki blasak mano nakalenti ka jing ka jong me. To keren do pasio sa jisin ko kenran. Bagi nomi asya yalam bakla agane ka pertai. Henre ai kin syakri ya me ko kenran aga jing lai lui. Long rengkat lembat ka balang ka jong me hang ne ko kenran. Belai melakar ku ya ka. Bagi dua to nang kerku hala ka sngi. Bagan ka balang ka nang pu panai ka ban syakri ya me.
Daga mamen don rengkat nadu ipasor ki teman masan not kirang ba kabalang. Ki kun heb ki baret ki samla bagi seng baro bagi long kemiru kumju. Bagi doni ka don nut ka jing i ji ka kam ka jong me. Kam tam ha bangi im ha ki ski ki ba bat ki ba kelain. Try ngi im ha ka ba kai ka ba pun riang ka ba kan riang bat ka ba mutlop. Ni don kam ya ka jing itu ka ba kan jabaneng ka jong me. Ya ka bangin itu ya ki ru ki ba chong per ku try ba in. To ai ka jing sian ba ka jing start hangi kum ki kun ki jong me. Bangila ban le ya ki in am ta ka burom ka jong me. Penon burom mil ka jong ka kerteng na ka jing sakri ka jong i ku try. Tolong rengkat lembat ngi na do ka bastang do ka ba wai jong ka jing sakri. Sim ka burom try shaladi. Ama bi ki pop ki jong i ru ki ba bon na kan ran. Nabah ka kerteng ka jong meu Jisu nong penem ngipan i kini baro. Mentah seduki bom ju kutru. Amen. Mentang ini yo ya ki jing pendep ki kam jong ka balang. Ki parbengit beit baro jong kabalang Presbyterian Moro ki bei pat ki parbengit ne kui pat ki balang ki bajuan ban idor kat bat ngi ne kasing utrai ngi ai kublei pi baro haka kerteng ga baim ba kablen bor utrai ban opening jingi uji Yesus Kristus ni ai kublei ru ya kitu ki parbengit ki bei ki jongi ya ka ba kimshen yo kalat ban wan hakanika por ban syakri lang bat ngi Nrei kum kabalang siap pan punpoi ya kan jing syakri hakan kapor link ba ki kor ki bor link ba ki YouTube channel jaga balang Presbyterian Moro kum tang ai kuble ya piu baro haka kerteng uji Yesus Kristus inong kren hapeng jongi ilong i temsan PHS Boni iwe naki temsan naka balang Presbyterian Kanton Masar i temsan PHS Boni ru ilong ru chairman jong ka Phutmuri district jong ka nikasnam Raja Arhuwei Arhuar temsan nakaliang jong ka community balang bat ka balang hibaro ko wei ngi piang sum hai pi hakanika por daka mensim jong ka jing e ba ka jing kemen kham tam e ya ka ba pila plat ya ka por ka ba kodor ha ka por ka balingkot e ka ba ka balang kala yo ban kerpat e pi ban sim ni ka bentah hakan ke por bani rap la mingi ka balang ban sam ye ka tin ka bem ka jau blay ngingit scam bo blay don ka kubor ling ba ja pi tum san kanong ka jing ai min si mingi kum ka balang ki badon hakni ka yeng ka tang ka jau blay bad ru ka pe bat khmi ling ba ka YouTube channel jong ka balang ni paru ka jikr ku doi pi tum san pinyo ka met ka bokoi ka bakhya kham tam e ka jing syakri ka ba pidan ban ai hala ka jong ka balang ka district Presbytery mat kumju hak sinod ki ka class suspension kan dan kan teng biang hakapor sau buji janmit ki program hakanika janmit kilong kumni ka program joga ji sekethai kan long tang shuai kan ka jingeseng inong ilong i Mrs. J Kharsano chairperson ka jiseng kan thei ibanilam jingrai Mrs. Ais Imli nong please tang badwai in long no Mrs. Merenda Kharbuki but inong kren in long i Mrs. M Lingdo ka jiseng samla kan don ka jingeseng lingba ka online service ka banra lingba ka YouTube channel ka balang Presbyterian Moro ba inong kren ha kan ka jingeseng ha ka por san beji janmit ilong i Mrs. H Dhar ki program ha kan ka teo banwan kilong kumni ha ka mit balang kata ha ka arfu atrik September arja arfuwei hakapor prabajem step nginyo bat pendap ya ka jinget ho pen scam hakapor nyobaje janmit hakanika mit balang nginyo ban pendap ya ki kam joka balang kata ka ban pediang balang ban pelaj suspension bat ban priang ska jing long reu record iban polis dang bat duai Mr. S Matlang i nong kli in long no i temsan Dr. O Lamari bat inong silok in long
Chairman Kabalang Reverend Lindans Im. Kami sing sajan kata hak arpsan trik September ajar puwei hakapor nyo baji nginyo ekaji sing duai ban polis dang bat duai Mrs. Mondalin Ningdo bakamat jing duai kan long nagabenta ka Sakramen. Hakani kasing utrai kabanwan kata hak arpsan trik September ajar puwei nginyo ekaji sing Sakramen. Hakapor kendai baji men step nginyo ka Sakramen ka jing baptis kumta nak kalian juga balang ni kentu ya pi ki parangait ki barang ki khun ban wanam sakajing ya ka sakramen jing baptis kin sungo ban ai kerteng sha u secretary ka balang hakapor khat arbajim mensngi nginyo e ka jiseng sakramen ka jing khwai utrai nakamta ki redukhat jo jiseng yeng dong sheneng hakapor lai baji nginyo e ka sakramen ka jing khwai utrai nakamta ki redukhat jong kiseng yeng dong sharum. Hakani kapor ng karpat ya ki oshas jong kabalang menurai kiseng aingu bat ng sakarpat ya i Mr. GL nong lai bansuwa banduai penketang ya kiseng aingu. Teng duai Kukpa jungi bahab neng ngai ngu try sai sien pat hakan ke janmiet mila penyo ingi kelat benginuan ban syakri ban panan buram ban kraw ya ke kerteng jang meh kum ke bangai sitelup ke perthai hakan ke sngi ki panan buram ya meh ngai ngu try mila penla ingi kat ni ki mi don hapok ngi yeng jang meh ya ke ben yo ban shashkor ya tien ke jang meh lengba u syakri jang meh ka ke bo syakri jang meh un bet hakan ke janmiet kan long kajing bantoi kajing kerku ha kajing im kajongi man la kasngi bangin pandan kam mohok ki trai habi yo sngo ya ktin ka jome trai nama tangi wan ban kerpan khmar jame isnai man long kat usyakri jome bakai ke baro trai bol pan khre kha kajing pan khra breu rai ngangit skam kade kajing pan janai jom sim ba kho jome nak banta jong i pan kop me trai ka bor jom sim ba kho jome habun phlai ka ktin ka jome ha kan ka janmiet ha padeng jongi kong pailang jome hanak poro ablei lengba kejing syakri jongi wan ra ru kini kejing ai ke barit ke jongi nam ta ka kam ka jong me wat la ki long ki barit kat no kan ora ablei ngai skem ablei men pen khuj ablei pen kentang ma me mat pen kraw me trai ya ka balang ka jong me hang no no ka pen pen kam ablei ka long lba kajing pen ra ya ka gospel ka jong me na ka wei ka sngi shakoi sngi na koi ka por shu por lengba kejing ai ke barit ke jongi isni melong kat dengan kejing syakri barang sak baru ngi IT khmat jome ngi skam le sngo ngi doi jungi ha ka kerteng jisu ngi doi amen. Ye lapoi menta ka por ka bakodo jong jing syakri jong gi yoblei bat ngi nge yoblei long rong kat lem bat ngi bat kum ka jing pen kre ban yo sngo wi ka tien ka jong do ni roi lang ka jing roi ka ba laispa ar pu kan dai jing roi ka ba laispa ar pu kan dai bat laispa ar pun yo na pa kham rim man sim jonga walai shania hakitala jong perthai meno ngim ju kandu oban rengkat batu belai pet shashua shen panyo shaladihi ban yaslok ban me belai kata shisha ngamon kum tu gajing roi ka laispa ar pundai laispa ar punyo na khamrem. En sim jong awat lechanya agita la jong pertei menno
selon bat me play kata shisha ngamon don tangkata ya kijing waban penhun don tangkata ya kijing waban penhun ale meba kam itenat ya kijing tau welin ba ale shondo hagadonot ben itenat rayanga ben gloiken rat ala in eyame ben gloiken rat ngala in eyame. Sa sisen pat long ka jingu bat ka buram yoblay namar ka kti ka basbun bat ka bisne hak boleh alam yangi bandon menta hakane yang ka bakantang ban syakri yo ki para bangai bayi kamtam yala de hi ngas ko banai ngu yoblay hadien bay pastor ngilayo ban yakren as ngau ka jing don rengkat ka jong play bat ka wei na ki jing shisha apply fi han ka basdang don ki jing ba pentut hakalan tiat ka jing ka baung nong roi syamat sim ngasem ka ka snem ka don ka jing ya kendu habangan sim ya ka program haka wei ka balang ngalayo ya ka jing sitom kani ka jang ka pertai kalas momen ngalhaban yang tang da ka basuri kot hayang umban sih namar don kajing pentut naki kato kani ki bor ki bangamla ban mi na yang narang la syuruai hakani ka porpat naka bentakan ka sngi mau boleh nom ino shisha ka kti ka jong boleh kala long rengkat lembat nga bat nga ngejru lembat pi kumtangi don hakani ka jing ka bakentang hakani ka janbe pastor kita ben basan kit khot ka komiti balang bat kumjur ki long kami ki long pa ki samla ki balong ki para bangai bai ki jonga outra sengu komen si kade bania don rengkat lembat pi hadin ko makhat arsnem layo bania don lang biang pilakan mau biang yang panai kalat bania syakri lang ya pi lembat pi hakani kano fais ngi Mereka wei kena kajing shisha kalong kajing yalam kajong belai. Baraka kerteng kaba im kajong try bonong penim jong Jesus Christ. Ubang ilang bang ilang syania. Ngai ku belai ya fi baro. Kit khot kabalang hang ne. Apen pawru ya kajing sngau kajong ya ka program komiti jong kabalang. Lengbai pastor in charge hakabaki lapon yang ya kabania simbenta akan kasih. Barga bapila ibidru kum ka program komiti. Ban tenrong halor kita berpaing kibat lot jong au syakri barit. Ya kani ka kam ka bakrau. Ya kabania slok ya ka kecin ka jong ulai. Ngawan ra ru hapi. Ya ka jing kublai. Kabana ka balang kenton masari ka bangadon. Ngi ka ying maning padap.
idang ya chi ya hadu mentah ngadu kerpat ya pito ya duai lem nakam da jong iru kembala hikai yang i ka ktin ka jong ublai kan long klem kap ka jing kershan yang iru ka balang ha kenton mesar badrung him juklet yaki balang baro apo ka distrik ka presbytery bat ha ka sinod baro ka wai parabangai bayi kipor kilanang yai kisngi ki bala leit no kilong ka jing pos niu abang ka perkat balai nga ong kumta ngayukan mau ya kitu kisngi habang yadang donlang haka balang kemi put muri kabang ajuan je sengji yang pangne ngaju ya simbenta oh ru kum katnat balang kumta wan ye kaban kren subject ru kumju ngam kwa ban bun ketien lane ban penjrong hanre ka wei na ke jing sijai kalong bagak ji utrai kala kler ka kner halor jongi kala kner halor jongi namar ngangechkam ngila ya hakajing itu bad hakajing syakri hok yo kasin ka bakadu pangaladon benta lembat pi ka balang hangni kadaya ka sniutrai jong ka laipo trik agos jong ka snem marhajar kendai kata hakajing mane ka barim hendrai mentapat ila yo ya ka ban syakri play hakane ka yin mane ka batmai kabangang hei bakalong ka jingkerku kababahatam daka jingis nei ka jong uplay barengang hei jeru kalong ka saki ka basyai kabapau ya ka jingsisya ya ka bor uplay hakita ki balas no barki bayai neskam haka bor ka jong hadin malaponi pastor ya ka bangariban simbenta hangne kalawan kajing keli hanga kai ka benta juga kecil ka jong ublai kamania ham kamania dei hai kamania slok hakani ka por para mangai bai lese ka tu ka por kadar sne mensyua don ki balaleit no don ki badang don ki batmai ru kad arsna badon ru lese ki badang kan mau lane bun lese ngila klep kai kapang juga jadi selok man kad arsna mensyua ya kabang lia selok hakani ka yin ka bakentang bad katong kapang ya kam lia selok kalong katong syaka jinglong janai katong syaka jinglong janai ya kabang hapun syong nongrim kat ka kitab kisim ka banengkong kalanong ka bapra bad kat khat ka ban riu puwai hendrai para bangai bai bad ka benta ka bau blei udon ban kren leng ba kan ka jang ka jing selok na ni ka jan mi ta kan lani ha kan ka por kalong katkum ka kitab sam kalnong ka ban rifuar kat khat ka bapra kata kalong ka jingkren ka jong blai ka bala kren hanga maria puni pastor hadin citayo ublai ukren yang ya ka ban kren ya kan ka benta jung ka kecin ka jong blai bat kata kicin ke ba ongkum ni sam rifuar kat khat ka bapra to shania au akipor baro phi ki paiba to theno yala ka donut hakmat jong blei ulong ka jakari sela to shania au akipor baro phi ki paiba to theno yala ka donut hakmat jong blei ulong ka jakari diktin ke belason hanga nakabenta ka jiya slok hangani ka janmiet kalong ya kitu ki kentin ke baong to shania hau hakipor baro to shania hau hakipor baro lengkot kini gilong ki kentin ki bausiam David Ukraina ki kon Israel barkai ka bapau hangne kini gilong ki kentin ki bapau kumno bausiam usiam David ulama dah kaji ada jong badu belai bad bau kuaru bagi kon Israel ki bau sensyar maki hiru kin ya isjania tang utrai haki por barok jong kajing yam ka jong ki kata lese kala banlong haki por jong kajing keman
Hakipor jong kajing sngoma. Hakipor jong kajing tenju. But hakipor kajing yale kiba harukom hagani ka pertai. Ban shania hautrai. Hakipor baro. Ki parawangai bayin. Ngim hagis ngi kiba sngu kulmar adu kata-kata. Lembat kijing kelaru kibabon. Kijing kelar kibabon kini kisngi. Katalah dangi pai. Haka yung kasam, haka imlang kasalang, haka sensyar haka kadar, haka jing bisyar, haka hok, haka jing long kamariang pat kasuin benengru kalong kumta. Don kiking kelah ke bajur. Kumtaru ki don kijing ye, haka long beriau man beriau, haka akor haka burom, haka hok pat kajing shisha. Badu wada haka kam jong kajing syakri blai. Mentah para bangai bayin nakilat patai kubor. Ngiyo lepat ngiyo snow. Ya ki kemai kemagi long ke basyong fer ke mangopol ke siti ke Filipi. Don ki basyong fer hagi di gisni. Bat katu kan ngalaban pen paul ne menatun snow hangi ki long kum ni. Haka Times of India. Jong naijun kan riu tarik jong kasne marajar kanyo. Ajukan mau lato. Ya ka weka jing tho ka baong baka don ka hospital ha Austria kala kumai bakla ya ik hunlong hagi sijur ki balong ki kmi ki pa bargine ka ka bajia ka jingai bakla kiru kim yoshu ya kun badai hok jong i kilap hadin na balates ka snam kam simdei ka jong i kmi nan jong kupar balalap hadin mdei kun jong ki. Haka Times of India lai tarik jong wakos kasnema rajar khat pralato arho 100% naki college ha Delhi kide ki fake colleges ki college ki bashuto nang ta ka arho tarik jong February kasnem ar hajar khan yo lato kumno arngot man laka minute hari India ki yap ki breo namar ka jing long ka pollution jong kal air hakane ka pertai. Hari India ngiyap arngut simin nakam taka air pollution. Nang taka sorkar Tripura hau bunai February jong kasnem ar hajar kanyo. Kalamana yakinong hikay. Ban kabas ngupela kata kajing mana kalong. Bakin husiar habatit peleng. Namar ki habai peleng nakam taka midday meal jong ki kenaskul. Kadao kalong ki ong ban husiar namar ki don ki peleng plastik. Ilios ngo para bangai kita ki kau plastik ki kubi plastik hagi gi snem gi balalej. Ban lang ta ania tu yafi. Haka Times of India ka bo February arajar khan yo. La tho kumne. Han North East India. Kalong ka we na ki tain ki bajurba. Ka jingdon jong ki dawai thok. Ki dawai ki basu thau thok. Lane ki balong substandard. Kiba ongki spurious drugs bala supply daga sorkar bat kumjuru daki retail store haka shalong time kaba khandriu tarik jong December hajar kat kandai us petri jong kawai ka balang hasilong ulah haban ai kot kubor bat kata ka kubor kalong kumne ba sha yano lane shimla aibor yano ru ban lumpisa nak mata bantai je kajing mana. Haka jing syakri belai, haka kam ka jong belai. Bat saka wai ka man ya tu ya fi dang men snemoi lai tarik jong Oktober ka men snemoi. La tho haka korubor shalong time. Syapang ki prosperity lani ki property preachers. Kam tip ya ju inem kum yakini kot ki kubor. Ki prosperity ne ki property preachers. Kibalaya penseriam balatho aka parengkum ni. They look like salesmen with products to sell, and the goal of well-crafted sermon is to get hearers to sign on the dotted lines. Ngalasusi sibun para bangai bayi. Ban yoi kum kanika jingtho aka kot kubor. Ban ai sermon kenang ban kring pisah. Ban ai sermon, kamu buat bukan ai kajing ya tu kana ing mani.
kenang ban kering pisah. Kai ka mamot kalong ban kai wa dia ka tin ka jong ublay kini kisngi. Bat kai ka mamot ban ong na kini ki kat to kan ni. Ki bagi dong ki jing shisha ki bang yo i ban ngiyos ngau. Ki bala je shisha kan ka pateng ka jong i kalong. Ki rong ki saki ki bang yo i bang im ha ka pertai ka bala ban shania haman laki liang. La ban shania haman laki liang. Ki samla ki temen ki kroru kumju. La ban shania ngadon simon ban yatu ya pin rei kapor kamsya. Kumtaru halakas ngi. Kaya ka bajia ha bangi don ha ka pertai jong ka jimbom la ban shania. Ngi don borobor halakas ngi ha kijing yale kum katma. Ngi don ka ji yale halakas ngi kum katma. Persya yaki bor ke jong boman. Bad ha ka jing bom la ban shania. Kawai ni kijing shisha ki bala jia yang hadu nen kas ngi ru ka jia yang. Bad kata kalong naka jing bom la ban shania. Ngi yale tma ya ka jing artatin ha gini gisngi. Ngi don ha ka jing artatin ha gini gisngi. Kabami ken naka jing bom la ban shania. Para bangit bayi kan naka jing pang COVID-19 ru imat kalam syatahi. Ban ya jan rum ngau shania. Imat don ru ka kan jabor ka batre hari. Ka bai kum bakalakta. Ne kan kta ya ka jing ngai ka jongi. Bad wat ya ka jing syagri blai. Hakipor ki ban sawan kum bakalakta ya ni. Banombun ktin kabangi don ban shania kum ki kunu blai. Kadai satang halau try. Unong penim jongi ubangila itu. Dei kani kadau le sebo nong rais cemen siem ru. Haba ulamat, uperkat, upuson, badu yoi ha ka jing yem ka bagan jamen siem ka jong u. Badu yoi badon satang kawai kalat. Iju kan mau ya ka to ka jing ruai ka ba arspan ru pulai. Ya ka bangi ju sotunat ya ka ban ruai. Unong rais cemen siem wong kum no. Ngakwa ban pet sutrai. Ulong ka jagari. Ngakwa ban pet sutrai. Ulong ka jagari. Ngangai iru dai nakam lagi jing yesem. Kapan kan mau yang iha gini por. Bagi para bangai hat Tesaloni ru kumju. Ki yesem kum yene ki ya ka bau absol pol ha ban to ka siti saki. Kan mau kum ka siti jong ka jing kentu. Bar ka jing pentingan ya ki para bangai hang tu ha ka balang hat Tesaloni. Uang kum nu absol pol. Utau balakot ya pi. Ulong ubala ban shania. Uban leru ya kata. Iway Tesaloni san arpusau kat. Kumtaru kaktin ublay. Kadon ban kentu. Nangai kajing kren kajong ublay ka kentu yang imenta. To shania hau. Hakipor baro. To shania hau. Hakipor baro. Ki para bangay bayi don kaway kajing sisya. Berkata kajing sisya kalong. Habadang don ya kajing shania. Ne habadang long ban shania. Dang don kajing bait. Bar kajing snusuk mensiam. Kata kalong kajing sisya. Namar bangingay baki kay barokin yay bait yay renti. Habadang don ya kajing shania. Kumta hakikam jong kajing sakri blay ke babun sertap. Nalaban ong das dakabasyay kumusyakri ubarit. Gilayay bait yay renti. Namar ngila shania tali. Hakajing yalam kan longrim. Kajing snow shania hau bulai kabalong nengkong Bat kumju ha kita ki briu. Ki bangi snow shania ki balakot ki jong u. Namar kata para bangai bayi ngam donjing artatin ru amban ong agane kapor. Bagajing shania hau bulai. Kadon ken ya kador. Kajing shania ya bulai. Kadon ya kador. Bat lengkot tongin ya pai. Tangsi ki katu kan ikimat. Oh, kiba ya dei ham tam ka jing long jing em ka pnya mensim. Kiba pauru ne saki bagi don ya ka dor nak mentaki bangai kiba shania halau trai. Kamat ka menengkong. Kiba shania hau trai. Kapelain nak jing septi. Bat nak jing kuslah. Ki para bangai bai kapan kan mau akan kapor. Habangi pule kum tu ya ka kitab Samuel ka ba.
kalau nong ka bar pusau kat khot ka khadar hadu khat sau ngiyoi ya ka jingim ka jong muslim David ka ba uhab ya ka ban rai bat banjit ya ki lai tili ki jing pensitom ulah ban rai kawai na kita ka baneng kong kan nem snio ban yo snem kan ti ka bar ka jing pensitom kalong ka jing pheriap balai banai hakmat ki nong syun ban ka jing pensitom ka balai ka dei ka jing yap them ka balai ski hakari baro kawai kini ki kilapan pisai ya usim Henry usim mularai kan ba bangan hap hakakti utrai ban ya ka ba hakakti ka jong priu kata kalong ka jing rai ka jong usim David bolong kum no tongin ya hap te hakakti utrai nabaki jing isnei jong u ki bakrau te wad ai ngan hap hakakti ubriu ar Samuel ar fusau kat ka bakhat sau kabamot hakakutlat ula jid hakan nongrim jong ka jing snau shan ya hau blai hau tau blai jong u baulamat kumta lawan ka jing yap them ka balai sngi len ter la tho agatu ka benta jong ka tim ka jong blai bon ki briu jong u blai ki bangi sem hakak tin jong u kim selama septing ne kuslai hakakutlat hisuai tibe ya ka jing yam hakakti utau bakila shania kila shuai tibe hakakti utau bakila shania bakila syakri ba utau bakila syakri bakila madru habulong basyania kumtau la pelai yaki nagajing septing magajing kuslai para mangai bai ngas nguslur banong hagane kapor ngi magis ngi jogi jing long ke bala yang i ban rai ngi sibun yang i ban rai ngi don hangane ka pateng hangane ka jok hangane ki sngi ba menta hiru ngi ban rai wan ka jing snow lenga wan ka jing snow artatin wan ka jing snow pizza kabale sengi la banong ngi poiru teng ha ka kutlat shanongan pet hang nongin shania ko balong menta ko mangliat hu yapi kitu ki jingjia kat tu kan ne hang nongin shania ngajukan mau badang don syadkhar we ni ki khon jonga ngali chati ja Andhra Pradesh iliat hu yang ang don ki por philej bam ja don teng kambang ka ja yong pitiap kai ka bajia yatu yang angam jutip yong ke klesun na ka jaru ki klesun na ka ja nang bau buru nombang ban bam tang bakador ta ka he pimbang ban bam hang non shania hagini ki singi kawan ka kudlat hati bentai jung ka jingim ka jung shanongin pet iwai long kami yong yang ki bahaya yang kisuan pentengan yang naget manakani yap lok jong i abang lapon yang ba ki bahaya yang kisuan pentengan tang naget ki melawan rung hi jong te kabasa kalong satang hublai para bangai bayi ngi sem ngi mat bangi yoi kan nuksa ki babon haka jingem ka jongi pelai na ka jing septing oi ru haka jing kuslai upelai yangi bagak tien ka jong ublai ka ong da ka basai suku ta ubriu basania utrai badu ba ka jing shania ka jing ulong utrai Jeremiah kan nyo kat ka banyo kumu ta ubriu basania utrai wonom septing ne kuslai habawan ka jing sit lane ha barang rengkiang ong susu kato ka ju kat kalenong ka kitab Jeremiah kalong banyo kat ka bapra ka babut namar kata tongin shania tang halau nong penim namar kalong ka batikna lanengin tikna bangin lai ken na ka jing septing ban na ki jing kuslai ki bat bunjai jong ki ki bajia ki ni ski jong ka pertai ka basong per kamat ka baar ka basania outrai kai bor ban sakri badia ka ban pen baru ya kai bor ban sakri ban pen ya para bangai bayin ngam kwa ban sim nuk sanang ni nang tai
Handai lah dengi pai ke kien ka jong ublei kat kum ke kitab ka mengisem ke kitab Genesis. Ka jingim ka jong Abraham kalong ka wei ke jing sisya bagi saki. Baka jing syania teli au ublei. Kalong kain ka bor ya ubreu. Bat ka ai bor ya ubreu. Ban ya ka ni ka pertai. Ha ka jing lai ka bang nyimla ban tip. Wei bala ban tip si kenta nang ne bang waji seng ro nyimla ban tip. Ngidon ha ka jing lai ka bom latip ka malong Abraham. Ayukan dia hakari nongway hakabomi nalas nongru tip ka ban dia handai ka bas ngautanat ka jingim ka jong Abraham kad syabau le kad syabau poi badu samit hang taun share dara bad kumju hakaju kapor runte ka duan ban syakri yau belai ka bapawi ka jing syania teli ka jong hakajing yalam ka jong ta ubala khot je balong belai jong tang kumta ulang ngej bobla kongu kenrat ulang ngej bobla kongu kenrat hau play ubala syania daga jinglong ka basisur ikan mau kada hadu ba wad ban IT je lau kun ban kenyaru don shu ka jing benut ai ruem ka jing ngej ka jing syania ka basisur a total loyalty to God para bangai bai ngim sisya hakisni kapan kan bawa ya kawai ka story ya kamu wen ki kapten cricket atrai don ki pas ngutunat ban pe cricket Steve Wolf jong ka Australia wong kum ni wong no loyalty now because loyalty is with money kabamot mla shu ban telakam mla shu ban shania ya ki player ke biale cricket namar kata kajing kongu kenrat ka jong ki kalong tang nang mata ka pisa wong kum tahu Steve Wolf kapten jong ka cricket team na Australia. Di kumtaru ngiyo how Abraham pat ulong ubreu pa syania sisur tang hakaji alam ka jong blay kumtaru blay hakajing sngau ha jong ulakular yaw Abraham bau sembai jong un roy kat ki klur ka beneng bat ka bakut ka jingim jong ru kanlong hakajing suk kanno snguk men sisya ban roy sembai bal baka jingkut ka jingim ka jong me kanlong ha ka jingsuk kata kalong ka jing kulari ki priu ki basyania haulai kat kum Genesis kalanong ka bakhatsan kat khot ka basan kat khot bat ka bakhatsan ru para bangai bai ladangi perkhat bat puson benia ya ka jingim ka jong nga jong pi ya ka pertai kalong hi kum ka jing yai lenti wa Abraham kum manglong ngilong tangki nongwai ha ka ne ka khandau bahkan ika jing sisya unong raisam lupla ngalong unong we ngalong sos nong haka kendau ong unong raisam haka kitab sam ka basis pak kat kendai kat kot ka bakat kendai ngalong sos nong haka kendau para bangai bai ngem done yai ban siukal yang yau nong penim oleh alam yang i hadu kan ika por barang yo ban mat ya ki jing ba ya ki jing yalam badia ki jing don rengkat ka jong handrai ka bangi don kalong tang ban syakri kenang ya ka ban pen sngu bahaya kumta ladangi don ka jing syania ka bas kem haunong penim klempep kanai bor yang i ya ka bangin syakri hok nak benta kum ka jing pen sngu bah yauta bangi syakri balong play kan namar kata ong ka kin ka jong play utau ba syakri yo blay hagini ki ke iru ulong ba pen snguba yo blay ongu pol ha ka siti ji nong rom khat sau kala nong kat khat ka ba khapra kamat ka bala ka ba syania tang hu try kai bor ban yaine bat ban seiso kai bor ban yaine bat ban seiso yo ka jingim ka jong Joseph kajingim ka jong Daniel kelong kisaki ki bab shaimha kumno ba ki breu ki jong ublay ki yaine hagalenti ka jingai ka jong ki kata hapdeng ki jing yale hapdeng ki jing dap krahai hapdeng ki jing long mrau hapdeng ki ki balong kila haban shaitom bat ki jing yale ki ba meding jong ka jingim ka jong ki ikan mau ki long ki jing yale ki ba meding hagini ki anut ki breu ki jong ublay bada ki katukan neru karang ngi syam ka tin ka jong u penban para bangai bai kini ki priyo ki jong uplai kim sim la phaiden lane kim sim la sentui na naga jingai
Namar Gidon ya kajing Shania kabashisur halau try. Om tangkata. Henry ru haki jing yale kiba kilale kilayo kajing job. Baka taka jing job kila penyo ka burom yang pulai. Penkan mau wong Joseph kijing batai kim dei kijong ublay mo. Habal yaro ya uye kijing batai baro Joseph ubatai. Henry Joseph wong kijing batai kim dei kijong ublay mo. Bat susuru ula penyo ka burom ya ublay da ko bawla. Om manga Henry ublay kenyo unai jawab. Genesis saupuai kat kabakan rio. Ula long usyakri uba saiso. Daka bawla penitu ya ublay haka pertai. Daki ktin bar ki kam. Kad hadu baw buai brio bom ngej belai ubang ngitip upharu. Unai ka certificate jong ka jing yaro ya ublay. Ka bawong kumne. Ngilaban sem ya brio kadune. Uba syang umensim ublay hau. Kata kalong ka certificate jong ka jing yaro. Ka baw ni upharu la ai. Yau ni brio jong ublay Joseph kat kum Genesis saupuai lai pupra. Daniel ru da ka jing shanias kem. Ula jelong watiar ubah mentoy pada basri so jong ublay. Kad hadu bau Nebukadnezar. Ubre ubom ngej belay. Unyaro ban ai ka burom. Ya ublay da ka bau ong. Da ka basisya. Ublay jong pi ulang ublay ki belay. Badu try kisim. Daniel arsau pun yo. Kila seiso. Namar kajing sisya kalong. Kiskem. Kajing syania. Hau belay. Ubah kilangej. Ki para bangej bayi mentala urlong ki ai. Kumbala tho wabs tolpol kapun kan mau yangi. Hakato ka shiti ka baar syau Timothy kal nong balai kat khot ka banengkong adu bakhendak. Kinwan ki por ba shitom. Nilawan ngildon hakapor ka ba shitom yang irumta. Kinwan ki por ba shitom. Kijing dia ke bajia ke lajia kumbala toh haka tu ka penta jong ka tin ka jong ublay. Bat kumjur haki wai ke penta jong ka tin ka jong ublay. Para bangej bai ban yaine. Ban seso ya lau nong penim. Kadon kame ye ka jing syania hau. Kabom don shu ken ye ka jing artatin hanga api. Kum kita ki khon ki jong ublay. Lemda kumta. Lemda kumta. Ngiya phet le no ai ken haka jinget ka jongi nambar kata to nginom kle unong penim jongi ulong na ka basyai ta boyai ne hanga ban manga hau utaun seiso sibun nabak lem manga phimla le ai ruem Yohanes khat san kat khot ka basau kamat ka bakhat duru ka basyania tang hutrai kapenyo ya kijing kerku. Kabasyanya hau try. Kapenyo ya kijing kerku ki bakrau. Ngamjula ban klet. Ya kijin riu shempang. Mr. I. Williams. Ubala to kumne hakaparing. The heart that trusts forever sings. And feels light as it has wings. A well of peace within its spring. Kadbala nga persyang ban translate hakasi ka baong kumni. Ka donot ka bayay syania kas ngau halenter. Kas ngau sting kumadon ki tham niang bala ban her. Kum ka pukri ka jingsuk kanyay kersoy klem kut. Ka jingmot ka basyay kalong. Baka jing syania how try. Kalong kum ka pukri. Ka badon ya ka ka jingsuk. Ka bayay kersoy klem kut. Ka jingsuk para bangay bayi kalong ka bau breu barau yawat ya kata. Ngiwat ya ka jingsuk. Henry ka jing sisya. Lada kamuan na kaket ka jing isnay ka jong blay. Kanomlong ka jingsuk. Kabane bat ka ba sisya. Ngingay skem ya kata. Ngiyo i ngilamat ru haka jingem ka jong. Ki jong ka ne ka pertay. Kimla ban ay ka jingsuk ka bane. Tang kataken ka ba here. Nagakhet ka jing isnay blay. Hagak tinu blay ngikan mau ya ka Naomi. Bad ya ka Ruth. Hapdeng ki jing tenju ki mameding jong ka jingem. Kilasno kiliyay ne. Kumjo ka Naomi kalapay. Syakari tiblay kamut kalapay biyang show blay.
Karud ru daga donut juga jing shania lut. Kalas no kalai ya shania. Bar kalas shania lut haga Naomi ka kiau kurim ka jongka. Wat kerpat bangan klat no napa. Nabasha ka bangan lei mapa. Hangta ngaru ngan lei. Bar ka bangat kepan syong basa mapa. Hangta ngaru ngan syong basa. Kipriu jonga. Kibriu jong pa kinong kibriu jonga. Badu blei jong pa unlong blei jonga. Badu blei jong pa unlong blei jonga. Rut ilo iwe kalanong kad khot ka bakhan riu. Ngasngo banong kan ega jing yatu kana. Kalong ka saki. Baka jing shanias kam hau blei. Kamlong ka bale no e. Barka e ka bangiu ina ka jingim ka jongki kalong. Kum tahu boleh ulah kerku, barulah ika burom ka bakrawe yaki. Bakin long kinong penmi pateng, yau siam David bad yau nong penim jongi u Jesus Christ ya ka bangi shem ha ka jing hier pateng. Kat kum ka gospel ka jong Matius, kal nong ka baneng kong kat khot ka bakhan yo. Kane ka pensisya, kalong ka jing pensisya, bar kalong ka sakiru ya ka e balato ka tin ka jong ublay. Breu bala ban shania un kerhai kijing kerku ong ka kitab proverb kal nong bar phupra kat khot ka bar pho breu bala ban shania un kerku un kerhai kijing kerku namar kata tongin yaine bat shania scam halau try namar klem artatin un te ya kijing kerku blai na ka khat ka jong u haka bangin shem haka wai ka por haka wai ka swi ya ka baunong ale baro to yak men pikikun ki jong ipa ale baro ban yo benta ka badakat snam jonga kumba pol ru ngiyoi dakata ka jing sngo shanias kan kai ka baula ong ulapla bauta balong bala shania mau ulong bala ru banda ya kata ka bala IT ya kata ka baula shania hau hamar kata kaski kumau tho hau samna Timothy hakato ka siti ka baar kalnong ban kong kat khot ka bakhat ar to blen kerku hi kan ka jing yaslok ai kan long ka bor bangin shanias kam haki por haki ayom ban haki khap baro jong ka jing ka jongi hadu panda khot ukan rat sya ka jing jathaj ba ka jing su jong shania hamengan omja lemne bakla laki bon kilat kumba kula runong rai shemen sim to ai rungin penlong pengkakan jam moto ya kan ne shania hamengan omja lemne bakla laki bon kilat ublain kerku ya phi ka balang hang ne pato pinang yai daga ba shania halau trai padai baka jinglong kawe kan long ka donut jong phi ka balang hang ne ngaduai akan ne bagi balang baro baka jinglong kawe ai kan long ka donut ka jong firu ka balang hang ne ublay na kamta ka burom ka jong u amen tongi le lang ublay ha ka jing buhay kok pa jong iwa beneng long ka jing u baka burom ya ka kerteng ka jong me ba me ai ka ne ka chin me mem don shu ha ka ne ka percay ndai me bu ya ne ka chin ka jong me kabangidang laban tepa kabangidang laban yoi kabangidang laban pule barkai bor kai ka jing sempang yagi kum ki khun ki jong me ki bayem ha ka ne ka parthei jong ka jing jinjar a ble to yalam yangi to bat scam yangi ngidoni ka thma hala ka sni nado bangi khirang step adu bangi na thia try bai kum ju bo ke bor jong ka ne ka parthei ru ki ale ban tlep ya ka jing ka jogi try me chip ngilong ki basroy bat ki batlate ngiron kami ka jing yalam ka jong me to nang yalam yang ia try kat manginang yai ha ka ni ka perthei bangin long ki khun ken ki bayai shania bat ki bapan sngo bhai yam to kar khu sa chi sin trial ka jong ka balang hang di ai ba ka kam jong ka jing penim ka kam ka badai ka ban yaro yame kan long ken na ka ni ka balang ka balong kanong kong lai kurim ka jong me to kerku para bangai baro hapo yang kebalang hi baro kawe to ngau ya ka jing ma ya ka jing duna ki babun
Bat kerku ya ki barok ke mangela pendap. Haka kertengok trai banong penem jong eu Yesus Kristus ni pan ya kini barok. Menta syadu ki bamju kudru. Amen. Ini apa ino siya kaba wai jong ni kajing syakri. Ngange jing don ya ka jing sngo kajing don rengkat kajing ublay ka ni kajing syakri. Pat ai bagi ni ki ka banglios ngo kajing slok nagaktin ka bakhu kajing ublay. Tua hero bangin mi nang ni kinlong ka bor yang i. Ha kajing yai lenti kajing i halakaski. Ya ka bangin syanya ha u ki por baro. In poy ka bawai no ni kajing syakri kajing i. Nagamang yarway lang ngajing raway ka ba ars pa anyo fo. Ars pa anyo fo. Ars pa anyo fo pra nabakamrim. Jisu nang penim jonga ngawan ban sno tang hami. Ai kasnam bakor kutrai kan bats kem yang agrung jong me. Pertai jing kelah kadam abtin yang kat bangan ang yai. Syania hami nganom ja. Lemne bakla laki bun kilat. Kumtu ka jingruai ka ba ars pa nyopo, bat ars pa nyopo pra. Bat hadin ka ne ka jingruai ngan kerpati pastor in subhaban ai ka jing kerku penwai. Ka jingruai ka ba ars pa nyopo pra. Ars pa nyopo. Jesu non pen im jonga ngawan ban sno tan hame ai kasnam bakor kutrai kan bats kem yang agrung jong me man kapur ai ngan snow nami kabor ai kaching ba jong me kante yang hajan jong me Bertejing kelai kadap abdin yang ikat bangan ang yan syanya ha mingan omja lemni bakla lagi bun kilat man kasih man kapur ai ngan snow nami kabur ai kaching ba jong me kante yang hajan jong me abangan nang inyame adu banda jing im kalawai hajing kamen simde kan ngop hayin pasuk jong mitrai man kasih man kapur ai ngat snow nami kabur ai kaching ba jong me kante yang hajan jong me
au blei bu kpau jangi ba bening ngi ai ngu eme na mar ka jing dar kat ka jome bat ngi ka ni ka jing sing ban ngi ai ngu eme ko trai ka jing pen kan mau na ka tien ka jong me bangin long ki ba yai shania hame bara ka jing alam ka jong me ki jing em ki jangi kur khu ko trai kan rat yo shakri jong me chairman jo ka district ka jangi bare ka jing shakri ka jing temen basan agi benta ki ba pher kur khuru e ka balang ka jangi hi barok ko wei ikini ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haka kerteng ke jong utrai bat unong pen im jangi u Jesus Christ batu airu ba ka jingai e ke jong Jesus Christ bo utrai ka jingi ba ka jong blei u bo kpa lembat ka jingi selok ka bat hyang bat ka ba pensat bor ka jong men sim ba khoi to ai bikin yai long kin yai sa rengkat bat ngi rengkat bat ki reu ngai ru hakeleng satala ka perthai menta bat shaduki arta bomju kodru amen.